jingpule woman kasmi Kajingpule nakashithi beningkong u Paulus bukhoj shaki Kristan hakoren kalenong kapakhatsan kadkhot iwei hadu pra ko para ngakwa benpen kenmau hapi ya ka gospel bangala yalab hapi ya ka ba philayo pdyang badha ka ba phiyeng schem ya phi lapin im da ka gospel ada pi bat schem ya ka kumba ngalaya lab hapi lem kumta philanget le no ei ngala ID pateng lingkong e ya kata kebangaru ngalayo pdiang ba ukres ulayap naga benta ki pop jungi kadkum ki jintho bala tep yu u bat kadkum ki jintho ula mi pad hakasngi balai ban layo I yu da uke pas nangta da ki khat arngon hadin kata layo I yu da ki sanspa ngut ki para banget baro lang bun naki kidang em wat ladon ki balayam nangta layo I yu da ujakom nangta da ki apostol baro khadu e ya baro layo I yu da nga lakum ukhalo ktien jong utrai kasam khathandai katkhot ar hadu sam ki beneng ki pen bana ya kaburong ublei bad kasahit beneng ka pen I ya kamati jongu kawai kasngi kapen bana hakawai pan kawai kamit ka ai jing tem hakawai pan omdan jing kren omdan ktien om yo sno ya kasur jungki penban kasur jungki kasapriang kaleng perthei bad ki ktien jungki shadu bakut perthei shajrong ulasi ka ying jan na ka benta kasngi ka gospel kadkum uyo anes kalenong ka pakhatsau kadkhot hendrio hadu khatsau ujisu la jubab ho ngalong kalenti ka jingshisha bat ka jingem omdan uban poi sha ukpa lat danga lada phi ithu yanga phi ithu ya ukpa jongaru nadu menta phi ithu yu bat phi la yu I yu uphile pula ong ha ko kenra tupen I se hangi ya ukpa tang kata ngidon kam ujisu ula jubam kata ngaladon ringkat bapi Henry Pimpat itu yanga mo film uda ubala yoi yanga ula yoi ya ukpa te balai ken piom hapen I hangi ya ukpa hato pimngen bangalong ha ukpa badba ukpa ulong hanga kiktien kiba ngalakren hapi kimwan nanga ukpa ubayai sa hanga ule mau ya kini kikam tushunget yanga habanga ong pangalong ha ukpa badba ukpa ulong hanga ne da kumne tungen nakabenta kikam pangale ngayathu ya kajinghisha hapi uta ubanget hanga unle yakikam pangale dashisha unle wat kikam pakham kraw namarba ngalen sha ukpa nganle katba phipan hagakarteng jonga unduk pen pau ya kaburom jumpa lingba ukhun lada phipan ai nanga hagakarteng jonga ya kata nganle ka gospel jong utrai